kada khot Bible mta ka sing kalong Filipi ka nang ka pasau kada khot ka bakhat lai ka keten jong play ka ba ongkom ni ngala ban le yaki e baro ha uta uba pan shai bor yanga kani kada khot kalong ka banta jong ka shiki jong upol sha kinong Filipi ka ba ula tho kan ba udan haying bandi what hapdan jong kita ke jing ki ba ukundo upol unang aiman sem ya ka balang ha Filipi ban shem ya ka jingkemen bat ka bor ha ukres hakani ka dekhot ukran phang jong kata ka jingnang ban hun haman la kanu ka jinglong lene ka jingkendu ka bangi syap lene ka ka bakidan la kadang shibun ne kendiat akhubor jong upol ka long ba ka bor jong u kawan na ukres ka ba penlai u ban sha ya kinu kijing hakiji mu jong kani ka khot na do kata kapor kalong ka jing ban bana ka badon bor bha na ka banta jong ki kristan keleng saudong jong ka prathai ka ba pen kan mau yaki ya ka bor ukres hake jingjia dan hake jing baro ki ba ni ya tamba kani ka khot ka pen slor yangi ban ngi haka bor ukres ka ba tre hapo jong wat lada fikendo ya kino ki jing la kalong hagi kam ki jam ki jompi lani haga jing yede jompi hagi yeng gasem lani bargi khon ki jompi ne hagi thong ki ba shimat jompi kane ka khot ka pen kan mau yangi ba ngim don marwe daga bor jong ukres nila ban le kham bon ban ya ka ba nila ban snau tho ila ka jong ka bor ka jong ai ba menta ka sng kan long ka sngi haka ba phin yai lang ba ya ki no ki jing shem haka ji jompi daga jing snau skam daga ba tip ba lang ba ukres phi don ya ka bor ban job ya ki no ki jing bat ki jing yele haka ji mu jompi ngin sa kan do phi la shai